Kuble ya pibaro sashi simpat ki parlo ki baju kershan yangi bat sngotenat ban snap ki videos ki jongi. Lada pisngo yo jimentoy bat yo jingi kai haka besngap ki videos haka neka channel sngoba ban like subscribe bat share lang shaki paralok parajor bat ki ba iej bat thon jong piru kumjo. Di haka neka video yin yo ban snap shapi saka way pat ka pang ka ba kongsan bat ka badan kam tam haka jing im jongi ki breu ka ba man la kasni. Berkata kalong ka jinga day para breu. Haswa bangin sedang. Bun sin ki ki barit penban ki wan ra ka jingjat ka bakraw. Ni im hakane ka perthai om marway. Ni im lem mar ki way pat ki para breu. Kumta ka de bandan ka jinga day ka bajan para breu. Kanu ka bangin le la kalong ka babahani ka basniu ka kata ki way pat. Ha ka im lang sa lang laju ong badon arjat ki breu. Kata kiba syutip tang ban am ni dawa bat ki weipat kinong ai kibreu kiba syutip tang ban am ni dawa ki kwa banyo jing mentoy tang yalade henry don ru kibreu ki bom hun tang hangta ki kwa ban longpat kinong ai kabakwan mentoy tang yalade kam jualam ya ka jinga de bajan para breu pengen yalade ban kam hun ban ai ban ya kabaptiang kawai pat kaba kamsniu kata kaba perkat tan tang syapang kamaladi kaniru kajudkat no ya kajinga day para breu kaba kum kata kajia haying hasan hakishnong kitau bar haka imlang sa lang kumjo ladang isyam yaladi bangi dan haka jinglong kaba kum kata ni dan kam ban yale ban pikelano kenang ban wanlam ya kajinga day bajan para breu kajing mengru kalong kawai pat ka atiar ba ubaman ipenden kam ban penjat pintra ya ka jinglong tali ka wei ha ka jinga de para breu na marketa warsha aba insin shar ya ka jing im jongi da ka jing meng la kalong halor ka jingla jing tibet ka jing nang jing start ba jing singo hok jongi ya ka maladi henry nyau kor ya ka bale ki wei ba da nyau ba ki wei ki long ki ba khamba ban ya ladi na marbon sen yim jiyo i ya ladi ki breu ki ba wanlam ya ka jinga day bajan para breu ki khamjet ya ka jingsok ban ya ka jinga le ki duwai ba ublay un isin ba kinlong ka linti sya ka jingsok sya ka jinga bhaya miat ba hapdeng ka jingmong in walam ya ka jingpen kot ba hapdeng ka jinga le palat ban om thau kum baong kabinyat namar kabinyat ni ka khmat namar ka khmat henry ban ya map para lokhi da ka bayo I yalade kum balong badak banyeuru bakiwei kilong ki bakhamba banyalade kibreu ki baret ka jingmot jing perkhat bon sen kilong ki batip pang banlorni bat ya tho khana sni we ki wei bat dap pang da ka jing bishni henry kibreu ki bakraw ki akran om tang ki ki balong bajya ha ka perthai kumba kilong henry ki akran ru ya ki ki balong ki bawan ra jing mentoy ya ka long breu man breu ban walam ya ka sinsha ka khadar ka bayat bet ya jinti bat bantay ya ka jinglong jingem halor kani ka phang ni dan ka wei ka nuksa shapang uriu temen bat uwei uriu nyam bariu blai bat bastat ti uni uru temen ulalet sha uni uriu nyam ubastat da ka jingtmu ba unbil kalano e ka jinglong basniu jong u ha ka jinga de para briu ti uni uru temen ulakali sha uni uriu nyam ulakali kumni inne kumno uta uriu nyam bastat ulaya lam hakamala bahajrong do jong hayeng bat penyeng haka jingkhang udakli meyo I ayu uta utemen ulaong ngayo I ya ki khna ki kenthei ki shinrang bat ki babun ki breu nang ta uta uriu nyam pat ulaong ale bot yanga ula bot bat ulaya lam syakata ka kamra thia haka badan ka yet khmi ulaong pat pet chatai meyo I ayu uta uru temen ulaong ngayo I yalade te na kane kanuk salingkon niyo ka jingsneng bangim de banang pang ban bishari ki wei henry pet shwa yalade hashwa ban bishari ki wei ka perthei ka jat ka perthei ka pat ka pra bat ka sniu kat ni haka jinga de para breu namar bangyo I pang ya ka jing bakla ki wei ka bangin yo I yalade pan ni da sniu yalade bangilong ki bakongsan bat biang na dong shadong namar kata long barbor ki bayet yarade
kumbaha persya jong kayit kmi. Tungin persyang banlong ki breu ki bawan ra ya ka jingkala. Banlong ki breu ki bayo i tang ya ki e ki babaha. Bandon ka mensim ban iet bat ken kor markeliang para breu. Ngimde banang banyo i tang ya utngiat jong ki wei. Henry ngidi bentip yala ujong utngiat. Pet shwa yala de shwa ban bishare ki wei. Kublai shibon.